pelaj uking ya ke intar memi naka jing syaram hakamat jongka Toronto haka jingela kai jongka majalik soka ni pedang singa bahaya pi barok ki paralok ki baju uj bat cukershan ya ke neka channel naka Porsche kapor ke jingger pat ki paralok ki bambat dapat subscribe lada singa tenat ki video haka neka channel singa baban ai jingkershan dak bat share like bat kham tam ban subscribe kakan hunjang ulenal masi kata ke intar memi haden ke jisharam jongka hakamat jongka Los Angeles haka jingela kai quarter final first leg haka kon kakaf champion cup bat menta ka step bat kalalai sayed na ka jisharam hakamat jongka Toronto haka jingela kai jongka Major League Soccer haba pet ekanai ka jingela kai niyo idahi ke intar memi ka bakam klain boro ya ka Toronto haka ba ke intar memi kala yo hadu 100% haka position kat baka Toronto pat kayo tang lai pulai persen pat haka shot antar ket pat ke intar memi kala yo hadu kendai kat baka Toronto pat kayo kala yo tang lai teli bat haka shot pat ke intar memi kala yo hadu art pulai teli kat baka Toronto pat kala yo tang kat art teli haba pej bat bishar ya ka rukom ya la kai jongki niyo ide ka intar memi ka bakam klain ban ya ka Toronto nado ka possession ka shot antar ket bat ka shot handrai kum ka neken ka bakiong kata ka jingela kai wala ka intar memi ka kham klain ban ya ka Toronto penban kamla ban job ya ka hakane ka jingela kai haka ba hakane ka jingela kai dai ka Toronto ka bayo shoban penki ya ka jar ha shoban ko no ka jingela kai juga kelas step kata hake minit ka besar pusan plus r lingba u Bernard Berchi handrai tang lai minit haden ka ne ka gol kata hake minit ka besar pusan plusan ka intar memi kala ya ban penpai ka ne ka gol lingba u clear la kai bekan sai juga kata u Lionel Messi bat habakut ka jingela kai juga kelas step baro artli kiken hun ke la kurno da ka jinga kai damar la chikol handrai haga jingela kai juga kan la ka baar baro hi artli kiken hun kila pani la ka jong ka sap da ka batrai sitom bat ban ne kon tenge haga ne ka jingela kai khnang bakin la ban pan khi biang ya ka jar bat kham tam ye ka intar memi kala trai sitom ba ban ne tenge ya ka Toronto handrai hado ban da kod hi ka jingela kai baro artli kiken hun ke la kurno da ka jinga kai damar la chikol kumta haga ne ka jingela kai ka intar memi kala lai salit na ka jisharam hakamat jongka Toronto lingba ka kol ka balathap da uking joka kata u Lionel Messi lingba ka ne ka nam ya khai ke intar memi kadan haka kerdan ka baar hakame je khen point joka Major League Soccer na ka Eastern Conference da kat sa point da ka Henry Tli ki jinga da ka ki baladap bat kaduna satang chi point ya ka Columbus ka badan haka kerdan ka banangkong handrai ka Columbus pat kala da ban ya la kai hado hnyau tli ki jinga la kai kat baka intar Miami pat kadon sakawai ka jingela kai hakti haka baka ladap ban yela kai tang handru teli kublai shibon ya pibaro ki paralok ki baju ban cukershan ya kene ka channel na ka Porsche kapor kublai shibon ngin skendo pat haka we ke video